Wei urang ba obon post nam karta ubala tip kerteng kumu Abraham Stan ula syak kem no haki bor pule ka East Jante Hills District na ka jing kedokti bo ula dekat je ka jing em jong wei pat uburiu hakawe ka sam hasnong Thangskoo. Laong bau te ubala syak penyam daga basa Dung Tari hau Abraham la tip kerteng kumu Bilaius dengan saupu nyos nam karta balayo jing tip bakate ka jing ja kala ja haka khat pratare unai wing arajar arpusan. Katkom ki khubor laong bakalami ke Jingīania Hapdeng kini ki arngot na ke Jingīatied jongki hakate ka sam hakabau Abraham ula dung yo Bilaius daga Tari hadu bo undayap. U Abraham ula pet nakate ka jaka bat na ka jingbut dien ki pulet ningkong kim sem lala ban penti kena yo bodon kti namar bola shutip kerteng sin bar hadu bakina yo number phone na ka notebook hakate ka sam. Shu ubala syap penyap udai na kasnong mau kelon riang do West Khasi Hills District bari kamet yap jong ula IT no syagi bahieng hadien ka postmortem hakli Riyadh Civil Hospital. Habatin pej bahagi ki syap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka syap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam badon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya